KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Menteri Ketnat Kakit Kabak jong Sorkar Jila uba dasakhat Bhalamarie hagasngi balang ka arpasan terik Jembang Arjar Arpuar ulah yar jurep ya ke interstate bus terminus hadien Shipowski bakani ke Jakayeng bos kabakit ya kinongle jinglet Shabar ke Jila Kalapay ha kani ke jinglet jurep balasan ran lang da ki engineer jong Ketnat PWD building lalap ba ki jingpay kilong tang hakikat tu kat ni ki benta bat kilong ru tang ki jingja ki baret ya ki bakatnat kala shemrai ban maramot no kerki kenang banyada ya ka jingsngan jong ki patba Wai kadai main hi namar ba kumenel ong kini ki pipes ki badai ki pipes ki ban yalam ya ka mo ka khamtam ka slap ka ba wan bat ka ba shay sakut hakum kini ki benta kini ki slap mo ki ter slap ngila manong ki sakut ka to ki yo ban syong slam de ki banai de ka yo lat no ban sinalan tinang tun to ban lik anda I jakai balik ide tang hi badai itu extension joint ni bang yong mo extension joint de idan itu crack lembah te kindet ru ta kani ko ka balik ane tu pipi bon dei kalik na side mdei na po na gini ki floor ke badan de hang ni kindet ho la bandan iwei mo ijing anong kumno ijing lik pendek kindet de bon hi ko kalek na gini ki jaka ki ba ayun road mo ta katuk extension hang te ru kumba ya batai man hakane mo dau phong dau jri mo katuk de ko komshnahi ya kini ki extension menenro kidan ki perlu ka po assembly ki bakali nga habide barkani nga persyang ban batay ki ba ki extension hi bonsin kade ki rukom shna ya ki kumtuhi namar ki extension joint ki de ki joint ki ba ya kendo artli ki concrete artli ki platform cement tahaba ki ya kendo mo katkani ka jaka haba ki ya ki bus ki bahe ka vibrate haba vibrate ki tengku para cement ta ka crack tela danu tu phong danu tu jri ter ki myok lar bani tengku light ka crack light ka ni ka tai kan ta ka daw ka design hi ka rukom shnai ka di monlong kum tu thep do pong thep do jiri kanang ba lada vibrate kanu kinum yo lat ken banya bom para cement light ban crack light ban crack shushu da ka tu ka di rukom mi hendai kini ki leakage pada gumong ai pi hoj namar ba ki block kini ki pipe ki pada ban yalam mi kum slab shapo ki yo ban song slam hone ki banai ta ka ki yo ban thol tiro nang tu te kini ki jaka ki ba yo lat ban lik shapo man hakane ru ngila lap la katu gan itliang ni khamtam habide banang ni det ngin se pe la shali simo la kidang don shoot ko mo ngai pi mane ngin persang kat bala ba rectify ki repair ni haban ngimla ban up ya kan hundokit mo ya ke repair ni hab hi ban repair te lada ngin thung ya kan hundokit ru ngin tokit ya ki wei pat ki benta yo dang don shoot ki badon kam repair kan ngin ye pet mo namar ba kani ladam repair room long mo namar ko mo ngam kani minor tingin ya compare ini ibakat ni pada kajung collapse jong ka dum jong ka sabri ka bakat ni telong ka kam ayu kan te takadaw ngi la repair te bat sakawairu ka kanun tokit ngin pe la idon kam banle ngin sele mo la dam indon kam banle te nganong ipi ba nginung tung ra supan bon kam namar ide very minor issue ibami hang ni te namanta ini leakage ba khandian iba long haman lagi kunhun tei ki bangi tei concrete cement narot te ngin sepet dada ke department ke tim ki dan kam man thung ru ngin thung dada mi dan kam ru ngin sepet kalong kumno kan namar ba maximum ban study ban bishar ban tei ki jingjang ke department ke department kaban le nadu basdang ru alot ru estimate ru kasna department ni nangta ka allotment ko le ke department hi hoj kontraktor don khti hi mo te ngin sawat ngin sepet namar ba ka piludi department ro mata ka le hi ka kamrang ko depan le mo bat na kaliang larangam bakla ba omdo na kaliang ka NEC ro la asin kiwan ban inspect ya kani ke jaka hapor ba under construction na kaliang ke NEC na po donor kila yawan ban inspect mo rangkat kontraktor hi de kalong very satisfaction yakiro kumjo ndai te ngin sepet to kalong kumno mo handrai pej mo ka ba ngingi kwa man le kalong ba la kumno ru nangkong upaj ba udah melong satisfy mo paj ba azin kini khamtam
kini ki pajbak ki papandon kam ya kan ye banyat banya kata ai main objektif ke jong ite de ini itai jinguna harum hanang kanu rukum ongai pi mena sidon bai tangba ngin persangkat bala la da ka kenhun tokit ne da don kam ne da ini ne da itai ne banle nam ta ka satisfaction jong pajba nam ta ka jing safety jong pajba papandon kam ya kan ni hab hi banle mla mane hadu mentang empat decide kanu rupan persange ngin pentrikam bai namar kam dan kanu ka daba ka ba don hang ni menta bang pensange ya ka pentrikam kumo ipi ka very very minor problem de kam don kata ka ba hatu bangin hapan persange ngin operate bai ya ka kanya bai covid poi ka lockdown poi ka covid de manhakan ne pat upoi tu labba lapsan kan utu de kadon no ka jing duna harum hanang kidet handai ngasukwa ban pensengau hang ne ba ka jing duna ka ba mi manhakan ne agi khobor agi ne kitai ida ibaret bha mdei ka jing lene ka jing duna ka ba long concern hadu kata khamtam habe de bat kinong ya no yang kinong pendon kam ya ka de ka ISBT ki jong ida ibaret bat mane engineer ila patai yang tai basa ngila rectify bat ngila seal biang bat ngila lek pendon kam khanang ba kan lait kanu ka jing ma lene ka jing ja buram habe de bat kane ka property lene kane ka project ka ba ngila la ban pendep mentah mana mar kane ka project ane tu pi ka de ka way ka project ka pendon kam tam ya ka state jong hi bro ko mo kam tam habe de par ka Shillong city ka badai ka way na ki are likely ki hub ki ban transit ye ki mo kinong ya lengba ki bana ka way ka state de ni kum minister transport ko ke ka kamram ka ban pej ban mat ka kila tenti ki ba hub yang hapada no ban le ka ba jingma nam ko ba nam la no ka jing ka ba ki nong pendon kam ye ki nong social ni ki ya di kila ban penju de ki ka department people di ro ngaso ngo kila la ban wan lang ban gi mata ka si ban ye pej ye ki mi mar ba ka main hi ka implementing agency ngila banong ka department ka ba shim ye ka jing kle ban alot ye ka kam dan ye ban pej ban khmi ye ka jing haj ka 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 di road si mau mendai building mendai ban baklai kata ka di roads de kila don hang ne bat kila pata hero ingi ban ngilayu i hero de ki mana jong ba kai ka ba ki kila shim ye ka jing ki kle rangkat contractor ro kala long na galiang jongat nga i ba ka la biang ye mentaswa de kai ki ban long la sha sis ki padang se pej ke namar kanu ka project ka bangile le kanu ka jing shna le ka jing tai ka bangi tai mo haga sen ka manongkong hi bon sen kam julong hi 6% wat daga yeng ka sam ka bangi shna ro teng idon bet i jingduna harum hanang ibangi iba bamporing isa kender konsuat ban shna ban penha sekhma chukrang te hang ne ro ka dei ka joi tamba ngasukwa ban asyo ya iwei pei inong mo inong pendon kam kinong yai lanti lengba ka dei ISBT ngasukwa ban asyo ya pi ba kamdon kanu jingma kamdon kanu ka jing mdei bandon kanu ka jing shifting happy pendon kam gene kalong safe kalong secure but nakaliang jongero lada don no problem la shal sing ngabar ka PWD department rangkat kiwei ki perlok na department jongi ke team jongi ke padon ngin don hi ka jikit kle mde tang mantam de tang la shai kat ba kadam don hang ni mo ngin don ka jikle ban ya kani mo shibit in fact shibit la ne la shai step ngin sa shong biang bar ka department namar ki don ka officer jongi ke don singai komi secretary jongi ro manta ngating in haban dai support dali lembag invitation jong honorable prime minister jongi habade bar kini ki drone safety or something like that they happen let me they ngan pej as soon as possible namar kani ka dei ka way ka issue manta baro bet kiya yu ngale ngani thui pi man ka step man ka singi ki phone call mana ki taxi driver bad na ki nongsong taxi ro ngila bonong ki ba karpa ro don hi ki ba mai ro don hi ki ba pensngau ro don hi te ka dei ka ek ba don kam dengan suang pi yang ne ba kat ba kloi balang ini song ini pen baik no ben le bad ngin persangkat balaku ba mo pi man de la kam habide bad kini kiri so taxi kham ba kin su khoi ni su to ga jingwan kane ka ISBT nang station ne ka khta ba wat ki taxi driver ki jongi ro ki bapli ki don hi ki ba ma bat ka kane ka jing kala ka dorong pinang sibet showroom sibet chenang ka khta ba ki bapli mdai ki basuk mo de ngin haban pej kano ka solution ka mangse kana ba kin nongshon taxi ro kin suk kinong ni taxi ro kisuk kada ka ka kamram ko jingman le te mentahi ngampat la ban IP ka solution ka batikna handrai
nginang wat kelar nanti ke kamram la ayangi haterpeng jongi kadon ngihaban wat kilal tikat bala mo namat pensok ngala ikenduk aga jinsang la ikenduk bar kini ki association ki bang penya ikate counter dai nagaliang jongki khandiat mo ngilai masnap alot ya kadai ngi penslur baik ba mbe tang ka ketika office jong kini ki taxi mo ki dukan ki restaurant ki toilets ki parking lot marsendap alot hi nadu managane bal ong ki panai bal dap shwa ka baca session jongi nadu pada balot hi ngi nagal yang department ngi ong wasdang ndai ki papli ki don ki ba don problem hang ni ki don problem mo ki don ki lala ki jong ki daw ki bangim la ban kiar te ngi happy ban ai por ki papli te part ka association jong kini ki taxis ki pedang nero ko bangila ai khanang ka caka ka ba kumbaki kerpat magim pan pendan kam prepaid mau kumba piang ngila ong yakiro ba sedangkan pakloi bela handai nagaliang jong kiro ki bapli imat kadang don ka jingduna ki ba mau ka ba ka jinge ban sedangi ka to ki ba tip tang makihi ki ba ngangam tip kai te ki pan por tang ong to habi pidon kam me ka por ban supen bor le bor di pikam ya hap shime ka por keloj tang ba le kat bakloi bala as soon as possible operate no ka khnang ba ki phi ki nong ni taxi ki badon lang ban phiru kin suk ki nong shong taxi ki jongi nang ni ki ban lai keleng ro kin suk de yakata yaki ban sedang no bubut ngan hab ban isu ki hab ban grand bank hab request ba yaki ban kin le khnang de menta ka por kala ya ba ngan I think next on the line shong bat ki hab ai de timeline abu yaki de timeline ba sedang no shwa ka ni ka por de pihak ma de ngin haban ya mongin haban wat ki be par kila ti khnang ba kin persuk pai ba namar ba ki complaints kila